Kumlay bi ki bapet ya kani ka thup khubo jungi UT7 but menta ka janmit ngi dan ban wanlam chipi ya I jingi kran I ban lingkot habai day bat ka jingpun kre jong ka Shillong Sports Association ban pelong ya ka limpung ilakai Officers Choice Blue Shillong Premier League ka balabu ban stang ya ka nadu na syai ka sgi bat kumba fitip dang ha ka tiyo ka baladap na ka yang jong ka Shillong Sports Association kala shim ya kisinjam ba kan pelong ru da ka program ban play Pait ba lene ban pen bana pait ba ya ka ne gelempong da ka ba kala plat ya ka trophy bat kibi de ki pat kajing penithu ya ki captains bat kumju ru ya ki jersey jong ki pratli ki club ki ba ken phong ha ka ne ka lempong ila ka ka ban long arkla kata ka first leg bat second leg hoi kumbangi yu ipawi ba ha ka ne ka kenti ka bomta ka Shillong Sports Association kala chim ya ka ne ki jingkit kle ka jong ka ban ya bet no sa prang ya ka lempong da ka ba kan ha ban pelong Hamadan MFA Turf Thagdon Pulo. Di klam da penslam syu ya ke gijing batay namar buku mangitip ka Shillong Premier League kede gawin lumpung ilakay ka bapananam ni sotrat bangin pidang subha hakni ka por menta ya ki perlo ki jongi nado iba wanchan bor kharkrang ibalong treasurer jong ka Mikila Football Association. Kublesibon ba wanchan halo ka jingploy ban flight por ka jong pi ban jadon menta ba kani ka program di kumjuru ya iba sunesh CM ibalong u convener de jong youth development cell ka Miglia Football Association ka jingdon lang jong iba sunesh kandon la ka jong benta ka ba iru in haban in sa batay pi sibet ki pa ba ka ba kat ba kadang ya ka jing kran kumjuru ya iba arki kublesibun kamtam ni ya ka jing klo ka jong pi ba hi klip bar iba khadu kilakloy ba pi pongbot ban don benta ban ni ka ni ka program ni don ru na ki dekot jong ka Shillong Sports Association ya ka ba yun sanang penyesno ban ni hadin Jaka pang jong jing kran benta ka jan miet hi kalong ka Shillong ka Officers Choice Blue Shillong Premier League hatu an KM ne am ka football ha ka jela di menta kani ka dei swa ka jingya kren ka beningkong ya ka bangan phaji ba wanchan Arsenal hadin ka ba ngilala ban pelong igi bubun ki jingila ka om dei tang ka football dei kum ka jela ka ba ya ka football Shillong Sports Association ka la pelong ya ka Shillong Premier League hatu Arsenal hadin kai ka ba fi up community na kani ka lempung ba wanchan Kublesibun Pak Sabang Kublesibun T7 ba pilaya ai kan rensan hakaba ngiyo bangin ya piliu jumut lang bangin ai de ki sembo jumut perkhat de jungi halor ka jingla kai football hang ni ka jela jungi but kaide ka bangin ila bangin ya play lenti bre baganang yai ya chakman po hadian Arsenal ngila yo biang ban naklen juga sesi kelala ban pelong biang ya kani ka Shillong Premier League mentah sigenti kan long ka Premier League kan rai ka ban compare naga liang nomor ba ki team hi ki ba qualify ya mentah hi bro pra team ya try kamdon ko bi ka team ka bladon proper match practice ki ka baki la yu ka long bitang jing practice para maki hi ki don tang ki friendly matches rei kampadon kan unu ka tournament ka ba ngiyo ban test ki player lain na garanti ka ba qualify menakani ka balik namta qualifying round ya kan ka second division I League kan rei ka tu bare kala ja ko manju banai prabanai manswa te kumosong no ka long it's a level playing field namta bro khai kai Hello. Hoi, Bang Sunesh, de kai ka ba fidon ban ai ya ka mai phang ka jong pi shwa panginjam sakmat ya ni ka jing ka jong ni. Hoi, Kublesibun Pak Sabang, ai kublei T7, kabala khat ingi bani don lang hang ni garan san, bani mir jingmut. Di kaman kong ning syab ro ai kublei ro ya ka Shillong Sports Association. Wat hapdeng ka jing bakadon khamtam le hakaliang kamadan ro kalala pada ban pelong ya kan ka Shillong Premier League. Namar kumbingi ihi menta ka jingduna jingki madana Shillong kilong pada duna palat. Dai wala kataru ka Shillong Premier League kala Shillong Sports Association ka shimya ka senjam ka ba khrau ka kala lakum no ba ka kot ka jingmut ka debi ban pelong ka Shillong Premier League. Namar menta la ba Arsenal ye ka fi ong maka ni ka Shillong Premier League kam simla donchu te nga ai ka jing kublai ka ba ratba ya Shillong Sports Association
haba kala ban penlong biang yang ni ka Shillong Premier League namar ku mangitip hiba ngatrai hapa ka jela jungi ka Shillong Premier League borok khat ngim la ban len maka deka league ka ba hetam hapa ka ni ka jela jungi bat bon ki players ki ba mi na ka ni ka league ki ba represent ya ka jela jungi lakan long hak senior ani hak junior level ro ti kumbo ba wan shan meneru ka nga kuburi kata bi ong ba ki bon hi ki team si ki aduna kata ka match practice ka Match shilong ki practice. shile ka tang para maki ka ka hinde wala kataru nga sngo ba ki kini ki teams ki ba proudly ki ba qualify ka ni Shillong Premier League ki don ki players ki ba bet bat ki bat nga try kanum na don ka jing ya phet han hadu kata bat nga kermen ba ka ni ka league ba men taw stem bro kan don hi ka jing itanat habangi league dan pika ki tangita hi siwa Ye, te ba arki nga phai sa shapi kumu way na ki nong panya teng ya ka football ka jela ka file don bata parge me fi kai ki jing i jung pi ya ka Shillong Premier League ha ni ka somai ka bamata ba arki ba arki filaban check ya ka microphone jung pi Arki unmute. ha okay kam ngim yosno ba arki filaban check okay tito ba wanchan ngin phai khram ba kamnum bat kai ka pot ba yi ba pikai ba wanchan ngi ladab ai ki jing mai phang ki jungi bat ngi layo khniat ru ya ki jing mai phang ba labut ba ngi lasang ru banya ya chakmat am ta kan ni kuma filaong ba kali ki menta ka snem ngim num la banong manu ba klain manu ba tlot bar khat kilong kaju ba wanchan ha ngatrai pi pat ubadon he kai ma fi la ju hi ha ba fi ya chrum chneng ngatrai chisin ba ka Shillong Sports Association kala panbra ba kan pulong ba chakmat ya ka Shillong Premier League kai trai ka ba fila ban island chiki pai ba ya kai ki teams lesi na preng ki pratli ki teams kai trai ka ban poi shi sha ka thong ban ong man bakan thong ya ka pan skat jo ka nam job hagani ka sumai ka bamata na boro kha ki pratli ki team ba wan chat kai hello nim yosno hello Okay. yes okay Go. Can you? Yeah. oh yosno Na pipa ini prateli ki team hi na pet nagabanta jong kajing practice klem sange kadi tangkal jong hi kaba kadon ka ki player hi ki bagi yai practice bi la kadon nam tournament pinape naglen jong lang sning ka kam depend ki senior players ki ba dan apo AG te ko mangi tip ba kitu ki active players jong ki AG mata ki dan apo Bhubaneswar ki lila kai to ka national tournament. Dan legit di kidang rebel ya ka team joki nomor ba boni ki player ang legit hi ki komunitip ki poi lek ilaka na garanti na ka daw ba ki lek nam ta ka second division ID qualifying round. Nang ta bre nang ki wirat ka kari ka team ka ba kidon ki player ki ngalaban ong kamlong season rei ki don experience tamba having bre ki bakam long experience ki player bre ban gai bre ka team bre ka ban poi ka thong tenga trai kadang kampat poi kata te ngan boy nga trai ka lajong stands a very good chance tangba chicken team bre ka hadin ka first game jong man ka team
Nanti kita belakang Ngisap hanggang salah dan ngilaban sutu. Hakanur kom ki ayu kan kinya sekamat ni tim. Yes. Klam deklat ru ya ka malki maulai mokhar. Ki don lang hakani deh. Hakani ke Mulai bangsu tip pengal lamba klan kila participate ibe early tournament ni tambah yipi pada penyelak kai pada ke SPL is kal kadi tournament wa compare. Yes. Berbor Ladi ko hiyo Rentan ka bakam hai. Banyak Rongsan pa kami ke jing community pada jungki nong penyak lu ka kam long kamajrong community baru kambon te ngam tip ki player pada with that kind of pressure pada akan kom kin perform te ngasngongo na kalian jing president juga SSC ru ila sim tiban indan ba at least ki jaka syong menta gila penbiang ya sai kumba ya jar ngot ki brio ki la banon pikai te ki player tu la kam sem ki yo kum gato ki nong pikai wa pe hajan jonga maran kini ki pates ki bala ban kam kentiu yu player la ni ki bala ban pelong yu player ro bun randin te ini pe la de ko matu ke ni tin ye phi bat ngin pen ru ki pai ba hak ni ka sin ka ba menta lingba ka jing sim kya president bat ki nong kit kam jo ka SSC T7 un ra ban live ya berkhoi ki jingila kai joko first leg pat second leg joko ni gelempong haga bagi pat ba wan la dagim don por makin wan samadan pulo de nakaleng T7 un persang ban I live ya berkhoi ki jingila kai ngatrai mo piru finsa ya bo jingmot kini pat ki man kapor ngin persang ban I live ba arki menengi do ya pi tingi kwa ban I kniat ya ki jingmai phang jong pi ba arki hoi pieso ba arki ka ja kalain jong pingi mio sngo bar ki te to imat kat bang inang ayu te ba sunas ngi ka jing don benta jong pia kani ka program ka long ka jing mentoi ki pai ba ri ban ba pe kani ba sunas kani ka kenti ka bamenta ka youth development cell jong MFA ka dei ka bala yo ki babun ki players pat kum manglamai phang mane ba dealing ba kani ka lempung ila ka jong ka Shillong Premier League ba kini ki khna jong ka youth development cell na ka MFA ka bala mi khmat ka jala ki sub junior bat ki junior ter mentaru katu kaningot ki kin phong ya ka jersey jong ki club jong ki prat ki weni ki prat ligi club ne ki borok ki jan ki prat ligi clubs hakni ke lempung kai ga bofidon ban ai yi sembo perkhat jong pi hakni ka benta ba sunesh unmute ba sunesh Hello. To ya kata hi ngala UI mentala katuk ani snem kumba si snem asnem ba kibon si saki players ki ba khampal ni ki bele kai menta ki de ki ba mi na poka youth development cell te hajing sa songo ya ka MFA ro ang kabala ai kata hajing sania bangan yalam ya ni youth development cell hakaba hajing fresh tom lang bat ki members ki bangi don lang khamtang kum ki coach ki papa kum Bobby ang ta Jeff ki ba la fresh tom si sa kata bakini yo bakin sport ini ki khna na ki jaka jong ka jalak ba pher bakin wan yalam sepo kane ka Shillong bangin jet ki lengba ki tournaments ki ba pher ba ki July ki nong kandang te lengba kini ki ransan bede kini ki khna ki yo bane ele ka na mata state team te hadian kini ki khna rong hadian kila namat ban yo bane ele ka na mata state team ada ka de ke junior na sub junior ro kam de ka kam ka basuk na masisen ki khna hi ki bala yo bane ele ka na mata ka jla ki khna ki bala khamdet te nang ta ter de kini ki clubs bede ki sa yo bade ban jet kini ki khna ban pe ini ki khna ba bikin sa khot ki sa kini ki club te kajing sisa ko mo omen na kaliang ka MFA ro ngia dap da kajing so komen hi bangin UI ba kini ki mo ong ten ki products mo ba mi na kayu development cell menta ki kalalong de ki khna ki ba long mecha but kung makalong man hakani wadi ka Santos Trophy team ro ki don kato kaningot ki khna ki bala mi hina po youth development cell nang ta bre ki lawan banyele ka nang menta ka jela ka Santos Trophy ye ngadap da kajing so komen ki kata tai jing tanpa Hello. We can hear you.
Hear me? Yes, Arki. Oh, yes, ngomong. Oh, okay, Hello, Barki. sorry. Okay, toh. Dia toh. Yeah, I know. Kira di Barki kan kayak gajing yo i gajong pi kum way ni kinong penyat football haga jela hadin baga Shillong Sports kan sedang naduk la syai gasni ya kan lempung ila ka jong Shillong Premier League. Kendiat ngi kwa punya ngau na kaliang gajong pi. Barki. Okay. Ni kong so sorry what's my ba ham tip jayu kan ka technical issue mo ki por ki chup menta ki technical issue gini dah. Anyways, ni kong te ka dek we ka ka ba nga na di hi kumu mengi bela penyat bat pengidang penyat ya football ngila persang man pen KM ya ki bon jaj menta kum ka baby league PE ki bon menta ki dan ki amateur league ki ina kali yang ka MFA Meghalaya Football Association tambah ha ba khadu hingi suthu ba ka Shillong Premier League ke kata ka la long kum ka aspiration mo jong ki ni ki youth ne jong ki baby league ba kin kai ka thong jong ki players barok khat ba hakawi ka ski ki inde de ki khna ne kin de ki ba samlaru ki kwa akawi ka ski ba kin yo la kai ha ka Shillong Premier League ningkong shabakin jam ki shabakin poi ki ISL na ki I League ningkong kalat jong ki ka play hi na ka Shillong Premier League but kalong ka kepada sutenat kenai ngi WP ki ba jaga ni ka sport ka jaga football ki ba penya jaga football ki ba pen mi ya kan ki jat ki jingi le kai long ki ban yarap ki players ki jongi kan das dang hi kan ni ka Shillong Premier League ka ki ban yarap ha but ka pada pen smooth tenat kat ni ngi WP barok hai but I'm really looking forward to it kan tikenat but kamtam le menta bakan dan sakata ka live streaming le menta ka juk ka mai menta ka yes so alright so really excited ngin long sutenat tikenat Thôi. Te ka ba ka benda ka bar ka ba ka jingkeli mene fil se ba fim pat long pha kalong na preng ki phat ligi teams kai ki jing i jung pi ka kom pen kre ka jung ki ba ki ne simenta ha ka ne ka Shillong Premier League to bar ki sakani ka we ka benda ka ba chung jingkeli so ni kong ngathrai kumbai la ong i ba wan shan i se khrang mane ong ka Shillong lo jong ka de we ni ki team ka bala de yo ban kret kena bat kumju ru ka baklam sange practice tambah hakoju ko por ngala ban ru ka Shillong lo jong ki la dan hidigi youth players kita ki players ki bla ya ke experience ki la dan em to compete at kaneka level tambah kidan kini ki players jong ka lansning jong ka rangdejit ki jong ka renti ka de ko na ki teams ka ba dang men snem ka dang shula kai ha ka second division I League ti kidan kini ki teams ki badan ya kata jing thrang bat ngathrai ka ni ka jing sange jong ka football jong ka Shillong Premier League Arsenal ka ngathrai kan sedan itai surprising factor bangin CE tambah haba khadu hi ngathrai kan sedan hi kata ka kala bande hi ka kitu ki top 3 hi ki teams ki Shillong Lajong ka Ranglajit but ka Lansning ka ban compete for the title tambah ngatengan ong sedan hi surprise element ni ino ba kan semi nama ka mokharu ka de ka team ka ba ngan ong ai phi ka bam da the ka ba kham da you invest tan tambah nilai i kala jai you ka Leicester City nilai i kala jai you haka as well tur ko dan a lot of chance tiken mau bha undi batang kini teams ki basa akut hakini ki Arsenal barok hai ki teams but barok hai players ki lalong keladan kata kamen sim bakin pen i hakani ka porte khamtam le bla i like a live stream so the world is watching you ki kan kalalong nak kumta ti to ngi la yakren menta haba ka jingpulong biang ka Shillong Sports ka phang jong ni ki jing ekran hi ka Shillong Premier League hatu kan pen ki im biang sa sisin ka jingmut bong pen ki im ka mut la ba hadin ka Shillong Premier League hatu na prengki plat ligi club kindon em kumbale lam keranti bakin mi madan ban persang biang ban bu ya ka jela hakamap jong ki lumpung ila kai jong ka ID kani ngan open discussion ba wanshan ba Sunesh ba Arki hatu hadin ka Shillong Premier League kindon biang em ki try club ki barim kum ka Shillong Lejong kum ka Ranglajit kum ka Langsning lani kum ka renti basa sisin nakani ka lumpung kintur biang sakmat ba kan pelong ya kami kalia ba kan don biang ya ko ke club ka banyakun hangte ha ka kedan chwa jong ka ID ling ba ka Shillong Premier League to ba Arki ke ba fidon manok ningkang ngathrai bangin expect ya bangin dan kata ka expectation bahkan mi kan san hakani ka season hi ban dan kata ka club ke ban compete ka lempung I League te ngam dan hi kata nama ki bon ki jing ki badang saban rong saka I League ki bon bah ki ba
kini ki clubs ki haban suthu bat kemjur ki baki haban ne ki bun baki ki kan marka AIFF kelak hampen jenjar su bat kelak hampen su kini ki clubs benruh ka elik talent wise ngani orang haka sub haka ke ingi don ya kata benruh ka elik tamba ningkong ki clubs pada kilong ready ne ban pentebet su ya dia yes bakin pentebet su ya dia ban penbahas su ya dia siapa benruh ka elik namar kata ka ke ngim kwa kumbakalong kalajong menswa kan don haka elik kan ne di kisnam ngim kwa katu ke kelab bakan lechis nam kanwan phai biang no ngila banang bakin dan ngila kadang baha bangi pha di players ban represent yang kembali ke Mizoram ban ba shulai jadi ngiwan ti ningkong so bangin keranya kata ngat rangi haban suthu baki clubs kila ade banang ready ban tebet su ele di umdi tang hakasap umdi ban haki players ke tak la ada lupa kadai kan natural talent bala ahiru play yang hiba indanya kata kasap tamba clubs pada kila haban nong ready ban compete at that level as a club. Okay. Bawan chat kay gabo fidan ban benrap lemai haring ketuka jingong iba arki. Alor ketuka jingong jo arki number bar arki ngila ya tre jan baha nado ba ni yarak garang de jet kan meet di criteria pokong ka AFF. Te menakan iru ngila idon ketilang kendiat banyarap ya karenti. Te away ka ba kajingtuna hakal yang jongi kini ki club ki ba peniat ki ba simenta hakan ni ka sulongli kalong ba ki pejbetan akal yang ban pengkhe ka team kalian juki players ban banyo yu coach nai the administrative setup re jong ka club re ya kata pre ngamur kimsim khia te kadi ka tu sya ka jinge namar ba hapor ba ladai pre banya penbiang pre ki kot kisla di penbiang pre ki jingkhen jing dia pre de hang tu pre ki club pre ki duna bon bhag the gini ki club hi bertemu hi berkenai tentang qualifying round to second division juga I League kilade ban page no sibenta pada nalor bagi penjang ya ke club nak kalian di player ni sibenta pada gidan page pada ya kan ni kasi penyak juga office juga club pada akan urkom bakan long namar to gidan ibu di badan mensim namta ke club kia long coach hi uju brio long CEO uju brio long try uju brio kata makam nakalian juga ya kampediang kan tinggi di ban suthu pada ba kidon ki kendon pada pengidi pada bagin buat pada kata bang ngila pada ban room pada satu kotong pada kan yes kadai te ladang ya phai biang syakani ka limpung ilaka jong Shillong Premier League ka ban pelong ka Shillong Sports Association hoi kumangi menta ya ka kala ka baningkong hi tang ban pen ki imbiang pat ya ka football na kaliang ka kunhun jo ka Shillong Sports Association kimban si banchim ya ka sinjam ba an pelong bait hangtai hamadan MFA turf third ground polo hato akan ni jing ya kan bementa ka janmiet hato umsa la don kam ni em ba kat banwan ka kala ka ba le si ka Shillong Sports Association kan day hop mo ban yo ban pelong no ya ka ni limpung hak po kut kamadan lajong kata kamadan first ground kamadan bananam jong bandong ba Shillong ba sunesh kendiat ngan pajipi halo kani ya kata ko mga ong hi menne ba ka jeng aku beli sisa kali ka Shillong Sports wat ha ka jeng bamdep jo kamadan jo karo dai ka la persangkat bala ban penlong biang yang ka Shillong Premier League tang ba haka wat ka baar ba penyele kai pada hala kamadan lajong ya kata tu yang ngamnang ban batai namar ngam tip hadu kat no ka mo bagi om kala progress ya kata ka jeng sna jo kamadan ti hendai ngisu dan tang jeng kerman hi ba kanika madan first ground ko ongno ko nadu mensua po ba dangi le kami ketika madan ba baru ki paiba ki sutanat baki bakin kuat bani pikai hang tu wat nadu mensua wakin pat don sisa kum kini facilities badan menta kini gallery bahe bani pikai kum tu mensua don tangi gallery bari do nrai ka thrill mo jo paiba bunwan ban pikai hang tu wala ram mensua ka don tang na natural ground mo ongno ndai kada long sisa badan ka bada itnat sisa kata tinga shu ai tang ka jingkit bok ya ka Shillong Sports Association bakanang ya chakmat hakikam jongka bakan yale kat bala ban pendap kloi kini kamadan khanang ba kom piong ba kani kawat ka baat nginyo ban i pada bakin yale kai no hala kamadan la jong bat kan kam itnat tat ka football tai barki nambar ngaru sutu ba kamadan MFA turf le kumakalong menta hoi wat langi dei ke jela ka badon bok ba katai kamadan ka dei ka balano senyang ne asu bhai ka FIFA menchua pat menta hendre naga jingpunon kam palat ya ka ngi hapan no palat di kelasang ru bandu no ya ka jinglong babha jong ka dei kamadan hato ba arki
hadu ka kala ka baar hatu ka kamla demo ko por baga Shillong Sports Association lesi lingba ka jingarap jung sarkari baga nyo ban perlong no ia kan limpung halakut madan jo kembali Mbak Sunesh mentan ngaruh dewi per ngadang kena kata studio kata Shillong Sports Association nga perkija itu Meghalaya invitation ke Shillong Premier League bagi iki players ki pada bet kena kimi hinang tai but ngatrai katai ka dei nakwe niki stadium dei tang haka ni ka mdi tang hakari ke jela jongi henry hakari India ne haka North East kat tu ka jing travel jonga kat tu ka jing let ka dei ka we niki football mdi ki sports stadium mo kuma mdi ki sports complex henry ka football stadium kepada itna tikna bat kamjur kepada shong khia tikna da filik shong tu da fisu tu kalong ka ai kata ka feeling ba ngatrai kala da yarap ke government na kumno ruki haban persang ban poi biang no ya ka Shillong Premier League tai namar kat kum ka jing sngo thu jonga kat kum jing i jungi jongi ngatrai mdi tang jonga tang ba jungi ka kum mapiru ngatrai kum ba jing ba e ja ka sports mo ba e ja ka football ngatrai ban yo hi ka stadium ka ba ba kinne kai kini ki players mentangi ni dak syo keren mentan sepang ka jing poi jong kini ki players jongi saka Lempung I League ne ban poi saka ISL ne ban poi siki AKA ngin expect kumno kanya ki bakin poi sikta ki thong da ki dang le kai hi ka Meghalaya Football Association turf na men shwa por ki le kai ki madan kriti na kamta ni haban dan ki players jongi ru ki deserve kata ka respect na kata ka buram nangi na ka sarkar bakunjur ru nangi kinong penyaj kinong iki ba ye ka football ru ban ai ki kamadan at least kila practice kat tu baro sistem lai banai sau banai ki practice adi empre kila kai no haka madan long kumanga kum dang le kai teng ru dingila kai kini kumangila ya ka baby league ni kwa baki kmi pa kinwan support ya ka team kinwan support iki khon ki kumjur ru ya ka ni ka amateur league ni khot iki pajba kinwan support iki perlok changki berkumjur kan sadan saka tharai da ka kuminshwa parngidan ya ka MSL pergi penyai ke MSL ni rak lain berni kuat bagi pajak kinwan ketu kan I men sim shu you player bunni dan kata thong bangan poi bangan le kai mdei tang hadu ka ISL ber ka I League ndre haju rubun represent hak we kesengi ya ka ri ka jongi bun ya ka Meghalaya hak Indian team tambah dekat bangidang biya kat bangidang ai hi kata ka puram bagi shu penia shubu mo mdei banga SSA te kala ada le kena ban I mdei tang ya kan ngai i bakila penia ya ka Women's League kila penia ya ka kila penyat kibun jaj maka MFA ni support hai kata tambah hak juga ko ni haban persangkat bangila bangin ai kata kaburam iki players ban ngangan ni thuak IP da ka Shillong Premier League da ka tiyo shu khamta murni season na smai ban one dikipen bha shu kane kini ki associations barok hai kin board lang namar ha baka du ka baka penle ka Shillong Premier League ki district association rang rukin board lang dikata de ke banga jingsu thu jang kat ku jing I jong but nga ngin document kena ba hakoi kasni ngan hiok biang ban hiok li chong biang hantu ban hiok li biang ya kat lang tu National Sports Association Stadium ke basu tenat kena te dan bak bahkan one by next season dan bak ba ngin ya kermen ya kata te nai tahi Bawan Cak Fila on mute bawa aja. Kapoi biang saya tu kapang hi ba baru sikatu hi ni na pengkrea iki team ni pengkrea tan kalian jong player. Dia beli ngaso ngabi dongkam ha ba kalian jong office jong club ru bakin pentibet ila di khnang ba kindali song bre bagi long members bre jong ka governing council jong ka SSA la ni bagi long yu ba kijing perkhat bagi yo ban ya sam hang tu bagi yo ban ajing budang tu kan pet igini ki bentar kan namar ba kamadan da kambiang ka kasong da kambiang mentangi ni expect baka team Meghalaya kan dali lakai ka Santosh Trophy ban lakai ba repeat kamadan bagi practice kawai di fili Santosh Trophy ngat sai kimila kai ha ka tu filter lagi player ni brang ni pengkre ki si banai ni arbinai ru kedi be hapo ka artificial turf dali lakai pre pon filter pre kalalu do kumbai te mo ngarki ru ba ni ko ai bagi player ni kin kio ka sap kala don lupa ni ko ai player ni bikin kio te mur ka ni de ban ai kata ka puram ki gen bagi pengi ai ki facility ru ki ba biang nadu ki dressing room ru ki ba don buram neda ki jakali sibar ni player ru don buram ka badan player bikin room ru te dengi ngimla bagin pe kita ki benta te bangno umur pun ki ka football hi ka chelai te kam ngam try ka sulong na ta ka jingi ya kana ke
Oh, Kade. te ngatrai kelade ke por hi begini ki klub hi begini ki ba penyai klub hi kinya kenduk lang mong bengnya kedokti ke jingtuna ngai kumno bre begini tei bre kumno begini ingin Begini Sri berkhad ya kalau bre juki kena jungi kalau juga football apa selong nomor ba to kibi ki sport ki don hi lagi jong ki benta bagi imon dai ke football bre kalau ke tenrai menor ki ong be te song football ki ong be selong tinggi juga so kenaru ke bodloi trophy sisi ni belai ka ke selong 11 hi lalong no siteng ke selong la poi sepo goti banik pai de bakin poi kan sa to ka buram ber ta kamot kalau adi ka kamram pre juki kinong punya gen juki club nomor ki player te kim don benta iru ba juki punya ke sasi la ni ke mafi ngai gitu ki nong punya pre ki club pada kidi banya don be sisur ke jingmut pada ban tei pre ka football pre halor kini ki phang pre infrastructure facilities logistics then promotion broadcasting te ningila abala pada ban perkat pre kita pre ta kamot ka reach kala na khambon kan te hatu wi kasi na ya kremi babaru kani ka jing pendu igini ki interdong ru kalau ke i ka ba penduk ko ajing sai ka jing ketiu ka jing songsit jing ka football apa selong apa pulo kena pe macam ki interdong kilong be lajan bro isisnen ya ka singi pada bi la kai pada ka to ka silong pada kimpulong su interdong tu pa ba la kali eja yu blim don game la sai nomor beli bila kai kalaban apa pulo ti ngimlong football su apa senong ti unong laban ko yo tu 10 ni lain kra ru jagum jo ti bende pe gini yubi kidong kalau ngubjo kan te ngatrai begin pe hi ka ban develop hi ka football hi ban ki ka yu na lor kamadan ka ban nang ti apa ban penbhai ka kamadan jong ka SSC apa pulo radai ru nakalyang ji kisnong ru bikin pe hi kamadan football juki hakanu ru kom bikin penbhai nomor ki player hi Musong grassroots ki sedang na po sinong. What bu grassroots unwan na pulo kan develop. Unwan na pulo, hot. Unwan na gisnong. Kade. Oh, unwan na gisnong. Ti gitu iba penya pre ka football pre sinong pre ladi ban jingai ke jumut berkat pre nu ban develop basic infrastructure po sinong kan. Okay. Tito abaga yakran yakani ka phanghi kalong nagam ta ka jing sedang nadu la sai gaski da ka Shillong Sports Association ya ka Officers Choice Blue Shillong Premier League ka ba kumangin Mat phang biang sajisian ke ba lala ban pelong hadin Arsenal namar kadau ke jengwan ban lingshop no juga kelam COVID-19 dakum ta pro iki kami la kai hiku mangilayu ingi fungsim lala ban pelong tengah trai ni yaman tahi namar kani ke lempung kandang serang la syai ilayu kendiat igitu gijingnya sembok perkat naik ini gi layut ba Wanchan ba Arki ba Sunesh par ke pasutunat hi gowe hi ke lilong bahang ni ke lempung ila kai ki babon hi ki kena ke ba ladon hapo ka Shatri jong youth development cell kin mi khamat ru na ki katto kan ligi clubs ki banyak kun ha kan lempung jong ka Officers Choice Blue Shillong Premier League te kentang iwa haswa bangin pun kot ka ka kubor la ka message ka ba fidan man ai ya ki players bat kumjo ya ki coaches jong ki pratli ki club nga ai player pe jipi manoban yu to ba sunas ke ka ba fidan man ai to na kaliang jo ke ka message ka ba fidan man ai na ka kurbo yiki pratli ki club bat kumjo yiki coaches hagani ka kenti ka ba mata nakaliang jo nga te ngasu ai tangka jing kentu kan phami ki borok ki clubs ki coaches kumbo ang mene i ba Wanchan Arki ba ki nong punya club so ki ban long ki buket kia ki players kin trainstom kin ya practice ba but kin penlong ikane ka Shillong Premier League tournament ka ba itanat but ka ba job ang kata hin nakaliang jo te ba Arki kay ka ba fidan manong nakaliang jong pi nakaliang ka jonga tengah trai ditang kata hi deben sim ya kane kalat ke ba la play yang sesin ke ba la long mentara Arsenal ngi khamio ba player sukila ngi da suthu ka jenjar ki tambah ndrei ublei la play yang kane kalat bat ki deben sim ya kane kalat ban yach khmat ban mdei ban perkhat ba hangni hi bakin yo no ya kata ka kubangi ong bakin poi no syakh banjam khmat ban pai ki I league ne ki eke ndrei ban sim ya kane kalat tang ban yo la kai ban practice bahaba ban ne bahaba ban ai ngi kata ka Shillong Premier League ka ba KM ber ka pentemai umdei tang ya ka Shillong Premier League hadina Arsenal hendrei rukum dur ka pentemai biang ya kan ka rukam berkhat ya kan ka league ka pentemai ber kumjur ka rukam berkhat kumno bangin penkiu ya kan ka football ya kan ka sport football ya kan ka
kebakam thama shushu bangin pen kiu shushu bangin poi kawi nakata kum ka target ka jongi kum Meghalaya Football Association bangin pen poi ya ka football ya ka Meghalaya kum kawi naka ka jela hakani ka ri ke jangka India kawi naka top industry jangka football bakani ka football rupan nong kata ka ka bawanra kam wanra jami kini players ke jongi berkemjuk ru ka ba ai kata ka opportunity ya ki coaches ya ki referees ki bangin kiu shakmat shushu kum kiu kini ki referees kum ki jong rio di kini ki players berkunjung ki clubs bat kinong penyak jangka SSA ki deba ngai kuble ki bat ngai football kerwiang ki bakin ya chakmat bat kin tur chakmat bat mengiru ni deban ai kata full support kum kinong page bat kinong ayu daladang imla ni chamadan ru ni deban page hi akaneka live streaming de kumbangi page ya ka Shillong English Premier League kumbangi page ya ki kumbangi buat ya ki teams ki bana England boleh ni melak ban buat ya ki team naka ri la jong terus ngabahangin ya page lang bangin ya put lang ya kani bat ngin I support full support ya kini players ki jongi tangi tahi kuble shibut bawan chan khat nakaliang jopi kajing tu yang ki players kalong ba hot ngam ong ba kata kajing penyak nak len USSC ka biang kijing dona ki babon rai kumgi player football pada nga karpa ki subha ban purom they must learn a bit of discipline ru bagi wan pamadan ru purom bagi layo ban yo madan ban peni ka sap ka jongki bat ka to hi ka bon ki yo kamai jakpo nang to hi te kajing tu jonga kalong ba nai thoi kijing dona rai tam bagi layo la chwa bagin yelek kai kene ka jing play la long ye kene ka league chwa kata kala de sha ka daw ko bakhra yo ki bagin non ka siam sumo ka baar ko long ba nakalen jugi players bagin chim ye kene baka kamdei tangka kam system rane arsenal number boni na ki hi wo mane ba ki de ki bami hi na kene ka youth development cell ba kidang don hi bona ki prash posem kidang la ha bagin serve ya club bagin serve ya state tega jemut diperkhat jungki ru bagin sumar bahai ladi bagin pe ya kata kathong kimne ban pe tang yu snem arpula ne arpusau regi di ban pe I should be able to play for the next 10 years then he set him kata target bangani la kai se posnem ye te kata hi kan dei hi ka jing pen kre jungki ba ka jing pen kre physically mentally emotionally khnang bakin poi ya kata kathong bat kajing thmu pada na kaleng juki bapnia kum ga SSC ka MFA peru ka kan say so number mentan nuclear ngatrai basumle tu inkuber kata nuclear ngila invest any thmu bun serve post nem le asem lai sem la suja no then again jara kejap kade hapai din try yang na pasdang te ka balai pada na kaleng ki players semua bahar bikin long role model number ba kani ga di grunsan ka ba ye ki bayit football ha ki PJP ka kom ka ketien ka thli ka ya ka yeng joki ki ladi bandong no kita ki ba pej perman bahagen amar bonsen gini khna ibrang rit ki ba dangsang ila kai le ni ki ipare kunuksa bare ka bam mitnat ne ki blai ila kai SPL tengah try ki kemi ki paru ki musnat hi be ki khon ken sim ye ka sport wan lau khon udon ka sapru te ai begini ki like ni ki mat bang mencet ang ni kan runga ki player khna ba ka jingan te ka football ru nakaleng jungki ru ki don si bentai tinagalen yung coaches hot ka pressure kan don job ndai ha ju ka poru ngatrai aila de ki player bikin express sila dia bikin aila de ki bikin hiu ndai if you aila ben express and suddenly bre fi tap ki bikin expect kon perform kam la de neta tinga ngai biang ka jing sungo ya ke SSC ho ya preng ki jingtuna preng ki jinge klala pelong de nagalen juga mefiru ngapan ma ya kamadan kaba ngatrai kalakut ke jingim jongka ring la super sang pada ban ai drip pada bakan nang yai ai kata ka yun rei ngala tip nakaleng jongiru na kay mefi ni hapar khat jingai ru kumdo bang pentmai ketika madan khnang ba kamundon ke jing teko te begini kentien ngai khuble ru ya T7 ba nga tadu kasin ke beningkong hi ba fi ami ngatrai fi lai sim ya kane ka sinjam ban kenti ka football lamba ka pathai khubor ki hi ba pin hei kom barit ba pin dan ki interview ngakan ma shwa ka world cup ru but kini bre ki jing sang du hi barit bre ka pu bre hadu ba pin ya don menta bre ka live streaming bre jo ka SPL bre na kitbok ruang ipi in try in tunbok in kendo biang nang bengin ya talanya waj bre mano bakam tibet na kita belakang
Mana bakal tu. Ngata ingin apa hi banyak kendo biang nambar ba kapor kum nomla pa yos ko hi baka first like kan la bakut but ngiru in ha banyak song hi banyak pe biang tik petik kam tam le mo menta kan ti ba ta kan ya kan ka tup khubor jung ki 7 ngin perchang ban ai ya live stream hoj ni kan tuju ru ki pai ba ai ki mat le ki paso ki jing ye te lam ki jong pi wan mat batai ai ngi ki jumut mangila ban penjenai kumong iba arki mene paladai ki English Premier League ila ban budin ila ban song ban ye miet sale ayubat mapimla ban budin lem ya kaslong Premier League to kublai jibun parki ka tugi sembo jong pi bat mene bat sa sisin ngai kublai biang epi bro laingot ke ba hyper ibalengkot ibangi suka ban ya keren yi kini reply play posisa ila persang ban ya keren kat to kan jimat ke bede bat kan gelumpong te sa sisin na kalian ka T7 ai kublai epi ba wan chan kublai jibun epi ba arki bat kunjo ru iba sunai sim bat ni kermen nginnya kendo biang ngamong ngikir men ngin saya kendo biang anda bat ben yingi 7 pinyai don lang bat ni ya sajisian na kaliang UT7 wai kublai kerpang ipi langot bat kumjur ipi ki pajba ki bepet dan re haswa bangin penkot ya kani ke program haswa bangin ai kublai kadu biang ikini ki langot pat ipi ki pajba ngidon ya kani ke promo jogo SPL kabato inyek ni pat jepet lang ya kani mentah